Haringkat lang bat kaperthai barok kawai ke office jong ke Superintendent Engineer PHE Western Circle Nongstan kam member Secretary District Water and Sanitation Mission JJM West Khas Hills District kala Rakhe ya ke singi kerpang bala tip kum ke World Water Day ni ke singi ban Pynneh Pynsah ya ke bat ya kitelong bam di ya ke ni ke jing Rakhe la penlong hapo Bishop Hall Nongstan halor ke phang pedeng ni ke theme Accelerating Change hakabala ya dan lang ru do ba labor mi toy EEPHE Nongstan uba WCM le EEPHE Mairang uba B Renja SDO Nongstan kibala ai jingkren ru halor ka te ka phang pedeng jong ka jing Rakhe bat kumju ru halor ka JJM nakalyang jong ka office hakani ka sngi kala samru iki khusnam shaki nong job haki jinga ko ba pher ba ka office kala yo ban pinlong hakini ki sngi bala dep kum shibanta ban Rakhe yakani ka sngi hakani ka sngi la sakhi da ka jinga dan ringkat langru ki nong tre ka Tnad PHE ki khenna school ki nong elam shnong bat ki we haka judgment mission ni don ya kita ki likely ki pillars lani ki mausi mo likely ki mausi kabadi kong ladang ya kren syapang ka funding lani ka jing Pynsah ban penlut haka ba penulong ya gede thong ni don ka central government mo len ba ka jal shakti ministry ni don ka state government haka jela ka juni bat palai ni don kita ki beneficiary lani ki ba yo no ki ba yo jing no nakani commission lamda don lai ni juya shetja mau bersiu chua mau padon gas ni kemau lada don tak al kala ban khlem mo kala ban hoit no tu ka jala ni ka jenta ko ni shet don kam lai kumjuru ha kani ka janjiban mission ni don kam dia kata ka participation ka jis nok tilang ka partnership jong ini ki like ngaju kren bun sin ya kane ka phang bat ka nomrim juga kane ka kum ka guideline jong ka janjiban mission ten rei la ngi shat kren ngi la no ha go activities hatto ka jukren ka ka kor la ngi shim be na janjiban mission guideline bat bun sin ki beliau kim satna Andai ka government of India dan para judicial ministry ka tha yagi ba pidai ban bur berhenti kat kum ki rule ki procedure ki guideline jong ka judicial mission hangne ki don babon ki kana school ki don ru ki nong ki kam jong ka witness na ta daw ki stakeholder na kwa ban kren ya ni nanai da nuksa lada ka project ka shom shispa tingka San tingka lani 5% ki hapan say ki beneficiary. Na kasispa tingka minus san tingka kasasa kandai pusan tingka. Ya katay ga kandai pusan tingka 10% kan bay ka state kabut kandai 0.5 kandai pia tingka kan say ka state. But prapusan but shipya tingka kan sa ay kan sitra. Matray ni soto ni hakapor bagi pentrai yang kanu ka project ng jaljuban mission na kasispa tingka ni siu yung kontraktor tam kandai pusan tingka pasan tingka kadai banmi na ki beneficiary kenang ba kandon ka partnership lane ka jing ka participation ka jing yas nok tilang bat ka jing snow try ya ka ka project ka kisnok Episode point aku South second. Ini yang yo kisih ini penting buat mereka